Bertai kadap tang ki ching ya le kilen tiru ki dap ki ching ngayat marway hendreng am kan ran haka jing ngayat teng bancham ki umat ki tuit man kamit ki jing mot ki kya hendreng am sange ngangit pa shai kan wan kasngi baka jing kmen kan puha jing im jongi wala kalir ka bejur ngange yubleyon bad yangai haman la ka jing bang amat ka jing kermen kadang im hapo donu ka pertai ka dap tang ki jing yale hendreng am ino ya ka jing ngatipa kasngi kan sami piang hadinu lo kap deng kan pernai walaki umat kit wit menta la shai kin kala long jing kmen ngayai shak mata ka jing kermen ngangai pa ka jing e kam chukot ki briu ki wan bat ki lake no hendrei ka jing e ka dang sa nganang banyeng wat hap deng ka jing da ka bor ba ai na ublei kamen sim kam sha rem no kadang rai da ka jing kermen hakalan ti ka ba jinjar ka jing shai kalam yanga tongin nam ting wat hap deng ka jing dom ngin ya da ka jing ki jing kin sa kut no shi sngi ka jing kmen kan wan sa shi si ka pertai ka dam tang ki jing ya le and break ka jing kmen kam chu du na rai da ka do no baro baka jing ka jok ya ke ki baro wat la kalenti ka chngai bat ngange yubleyon ya yanga ka pertai ka dap tang ki jing ya le hendrei ka jing kermen kan im chu